Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 28 haduh 38. To sumar bha ïa lade bad ïa ka kynhun langbrot baroh kawei, kaba U Mynsiem Bakhuid u la pynkhamti ha ka jingsumar jong phi. Te to long ki nongsharai jong ka balang U Blei, ïa kaba u la kam kynti kum la ka jong da ka jingïap U Khun jong u hi. Nga tip ba ynda nga leit noh, ki suri runar kin sa wan hapdeng jong phi, bad kin ym pynlait ei ïa ka kynhun. Ka por kan poi haba yn don ki briew na pdeng jong phi hi, ki ban kren lamler, ban ïalam bakla ïa ki riewngeit bad ki. To husiar bha keiñ, bad to kynmaw ba lai snem kynthih, da ki ummat bad sngi bad miet, nga la hikai ïa iwei pa iwei na phi. Bad mynta nga buh ïa phi ha ka jingsumar sukher U Blei, bad ha ka khubor jong ka jingaiei jong u. U lah ban tei ïa phi, bad ban ai bynta ha phi hapdeng kiba la kyntang jong u baroh, ïa ka rupa ne ka ksiar, ne ka jingpynphong jongno jongno, ngam ju kwah. Phi hi phi tip ba da kine ki kti jong nga nga la trei, bad nga la pynbiang ïa kaei kaei ba ki lok jong nga bad ma nga ngi donkam. Nga la pyni ha phi ha kiei kiei baroh, ba da kaba trei shitom ha kane ka rukom, ngi dei ban ïarap ïa kiba tlot, bad ban kynmaw ïa ki ktien ba la kren da U Trai Jisu hi, kham bha kaba ai ban ïa kaba pdiang. Ynda u Paulus u la dep kren, u la dem khohsiew lang bad ki baroh bad u la duwai. Baroh ki la ïaïam haba ki la piam ïa u, bad ki la duh ïakhlad. Ki la sngewsih khamtam naba u la ong ba kin ym ïohi shuh ïa u, bad kumta ki la leit on ïa u sha ka lieh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 68, ka dkhot 28 haduh 29, bad 32 haduh 35. To sei, A Blei, ïa ka bor ba to pynskhem ïa kaba me la tei. Ka templ jong me, ko bahalor tam, ka long ka Jerusalem. Ki syiem kin wanlam ha me ïa la ki jingai sngewbha. To rwai ha U Blei, phi ki hima ka pyrthei. To rwai jingïaroh ha U Trai, uba shong ha ki bneng, ki bneng barim bajah. Ha sngap ba u pyrta jam da ka sur u pyrthat. To ïaroh ïa U Blei, uba halor tam ki Israel. Ka burom bad ka bor jong u ki kham khraw ban ïa ki. U Blei u long uba itriem ha ka ïing kyntang jong u. Shisha u dei U Blei ki Israel, uba ai jingjop bad jingshlur. Ko paidbah, to kyrkhu ïa U Blei. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 11 haduh 19. Te mynta nga wan sha me, ngam don shuh ha ka pyrthei, hynrei ma ki ki don ha ka pyrthei. Ko Pa Bakhuid, to sumar ïa ki, kiba me la ai ha nga da ka bor jong ka kyrteng jong me, ba kin dup ïalong kawei kumba long ma ngi. Katba nga dang don ryngkat bad ki, nga la sumar ïa ki da ka bor jong ka kyrteng jong me, kaba me la ai ha nga, bad uwei ruh na ki um shym jot noh, lait tang u khun ka jingjot, ban pyndep ïa ka jingthoh. Te mynta nga wan sha me, nga ïathuh ïa kine kiei kiei katba nga dang don ha ka pyrthei, khnang ba ki dohnud jong ki kin dup dap shoiñ da ka jingkmen jong nga. Nga la ai ha ki ïa ka ktien jong me, bad ka pyrthei ka la isih ïa ki, namar ba kim pynïadei bad ka pyrthei, kumba nga ngam pynïadei bad ka pyrthei. Ngam pan na me ban shim noh ïa ki na ka pyrthei, hynrei ba men ïada ïa ki na u bymman. Kim long ki jong ka pyrthei kumba nga ruh ngam long u jong ka pyrthei. To pynkyntang ïa ki ha ka jingshisha ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Kumba me la phah ïa nga sha ka pyrthei, nga ruh nga la phah ïa ki sha ka pyrthei. Bad na ka bynta jong ki nga pynkyntang ïa lade, ba ma ki ruh kin dup long kiba kyntang ha ka jingshisha. Ka Gospel jong U Trai. Ba ma ki ruh.